pai ba nong shong shnong jong kanong brain nong dom hapo jong ka Southwest Kasil District minta ka sngi kilapan pau ya ka jing mam hun ha ka jing jet yo mentri jong ka shnong nong brain nong dom laban ong ba ka jing bam shai ni hun jong ki pai pa kalong ba kila keno ba ki jet yo mentri shnong kala long da ka lenti jong ka jing bam pen shai pai pa ne klem da ka lenti ka badai kom ta ki nong shong shnong jong ka ni ka shnong ki kli shen rang ki badai banyo tap ya ka vote panjit yo mentri ki dan komba arspa saukusan Henry ha ka ni ka jingjit yo mentri thamai ki nong tap vote ki wan tang prapulai ngut kat ba ki baja ki long komba shispa ro pu ar ngut namar ki nong shong shnong kim yo I ka jing tep ka ba byang pat ka batikana namar kata halor ka ni ka kam uwe na ki riu rang ba jong ka shnong nong brain nong dom uba em marwen habai jingkran hakilar pathai kubor uloong ba ki nong shong shnong jong ka ni ka nong brain nong dom kilabu ka jingkarpat ya usim padia ka dor par hima bakin penbet nyo da ka wei ka jingjet yo mentri ka banlong ka ba yai pet yai renti bat ka ba khut khnang ba ki pai pa kendas ngo hon ya ka jingjet yo mentri shnong uba thamai Ki pai pa so chong dong kanong brain dom dan ane yung dom bar jangka nong brain dom wan berseo pai pa ya ka jing le jo im dekat bat ka hima koi ba kumbu im ula pha ya ka notice ka arpa arterik ka khat arterik jong berai ba riu do matau snam ban penpau Jaki katok ne ki breu jong ka shnong ki balakam ki dai ki assistant secretary jong ka shnong tadai ba tai da suanyang kuma assistant secretary jong ka shnong ti ngilap ne ka jing thok ba kawai ka jing thok ba la pha ru ta ka kopi ba ka sel ban ai im tadai halor kata ka bangi jang sholap shen bat ka ne ka jing lap jing kum ki no shnong ka dai ba chuta tang chisni haki dukan sha ban penong ya ka referendum kajing sania bane bom sania shu ya orang basnong bane menteri ban setiap pokok mahram aga santri jong mentau unai jong mentau snam di kumsi benta kaneka referendum kamdei ke ba la le penanti ke badai bar ke basisa nomor ba kalong bau ne wastas tri pen penasnong bar pen pertasnong andre ula shu ya thu le se tang kato katne ke ba kinong wan ban tebut ki poi tang ba prap polai na ka ars pa soposan ha kat kum ka bangin I na kal terur jong hadu benai banengkong kan riu terik jong mentau snam te kibrangja na kan ki nawat tebut ki don kumba chispa henru ko arngot tangki senrang dan markata kum kasnong I penpau I jeng so persya ya kan ka jeng na sop sop jong kibor ki badai bed ya kan ka kam dan marki ke ba ni lai I ba kajing tho hang ne nadu ka sikonsel hadu ka hima jong im ba iba tailas wanyang kum u assistant secretary im dei ha ka jisha kum I assistant rei dei tang inong song snong han rei I assistant secretary dei iba happiness thongni kat kum ka approval jong im nadu ka riu trik November jong snam ar hajar ar pholai nomor kata kum kasnong ikan tai ya kane bat ikan turu I une orang ba sobha banda sim ya kasenjam ya ka ba umdai ban su thok promar lane ka dai ka jing bakla jong ka konsel lane ka hima ju skim lane la dai ban bakla mano ne ka dai ka jing belak khnang dan nomor kata kum kinong song ni pun pau ya ka jing penrem alor kane ka jing thok ka ba ngirei I kum ne